ka jing dap san pho hajar subscribers jong ka YouTube channel ngawan ha ublay shim ya ka jing pang na ka ni met jonga shim ya ka jing stom na ka jing em jonga andre ublay uong nga em lada mekular bandri ban sumar ya deki hukum jonga lada mekular pan yaj hakalenti kat bakum ka mon jonga ngan penja ya ka jing pang na ka met jome henry lada ka jing sorong kadang ya tap dome dal leli ru em ngan weng no ya ka jing pang na ka met jome hang ta gen nga sangat ho pa kini baro kilong ke jing tunjuk bau blay ula ai ha ke jing janga ngamar kan ke jing sarong jong ke jing janga hang ta nga phai biang ke jing janga shau blay nga ai ngui blay nak banta jong kan ke jing pang ka bau blay ula ai ha ke jing janga nak kan mau yo job ha to por kat kito jauh ki badon hapo ka mat jung baro shir yeng jung hado kalok jung gara ong yu to yap no mamero bat to da tim ya ta blay jome ujob ujubab ya kalok jung ha to por hato ngalak mempediang tang ya ka ek bahasa na ublay hato ngamla asim mempediang ya ka neki ek basnyu na ublay lada ublay u aing ya ka jing snyu u aing ya ka jing u aing ya ka jing stom ya ka jing tenjo kata kalong ban pengklan ya kata ka jing jungi ha ublay kum taro habang akan tu ya ka neki jing pang ha ka met jonga ngakan mau yu job ngakan mau yu ublay hato por bat ngapai ya ka jing jonga sha ublay bat nando ka tohi klimat ha ka jing jonga ngalarai ban im ya kata ka jing im babha hoy kumang jong piman lagi porba ka jing im jong ubru
dan arteli ki badan kam haka jing em jungu kebanakong kalong kasngi kabala khayu hasla jongan perthai kaba arpat kasngi ba utip balai lakhayu hasla jongan perthai but kata kalong ka jing jubab kaba ublei ula ai nga katukpor ublei ong nga balai ngal thau yeme hasla jongan perthai kalong ban bha om ya ka imlang salang handre ban bha ya ubriu marwei shimet akan mau akan nega jingat lenti jonga haga nega YouTube lani haga imlang salang ka base ha lor jong ko we ka jingit hokana laong ba chisen haga we ka por don we ukpa ushong hayeng udan kata ka jinglong man ka jamit ban puli kot khobor ti haga ta ka janmet ru udang puli kot khobor kawan ka khon jong ka badang news nem kong upa pa ale se wani le kai ban nga ukpa ong ap khon ngan puli kot khobor shwa ka khon pat kam ngap ong empa ale le kai ban nga haga ta ka por ukta ukpa uyo I ya kawai ka advertisement hapo jong kawai kot kapor hakaba kilat la dro la print ya ka dur jong ka perthai hakaba kilat kin deliver ya kata ka courier jong ki lang ba jong kata ka wall map hakata ka por to pa usim ya kata khot kapor la tari ka lang khot lang khai pada hadin ta uong ya khon jong khon sim pen join biang ya ka dur jong ne ka perthai mat din ta ula beteng biang ban puli ya ka kot kapor te ke ek ba ji hata ka por tang hapo ship home net ta ka khon ka wan phai biang la tap selotep ya kata ka perthai baro ka we bat hadin nang ta ong alepa lekai ban ngam to pa ula dap da ka jing thaba kata por kumno ka ni ka khon jong kala balong bastard do ka ne namarul diu la song thuba umlong bastard kumno kalong bastard do ka ne ta ka khon ba ka yo I kata ka jing thaba jong khon jong ukpa jong ka kalong yo ukpa jong ka pa ngatip balai phi thaba balai phi phla kumno ngala ban join biang ya ka ni ka dur jong ka perthetang hapo si phomanit ko ong halandet jong ko to khot ko bor ka don ka dur jong uwei ubriu nga shu join lang penyede ya ka dur jong ubriu ka perthe ba ka long ka perthe kumni kuma ka long kuma piyo iya ka kata ka khon jong kam tip hai ka Korea kanton hai ka Amerika kanton hai ka India kanton hai ka rik hasi jongi kanton par kum ta ter Henry ka tip hai ka khamut kanton hai ka skor kanton hai ka khamat kanton bar kum taru ka jingim jonga ngambot ya kata ka wei ka nongrem ngam tip hai ka perthe kadon ngam tip hai ka Korea kadon hai ka Amerika kadon Hendrik ka banga tip kalong kumno ubru ude ban yan bar kumta ke perlok ke bi jangan ngalastang bayang ban beteng ya kan ke jingle dan ti jong hapo jong kan ke YouTube mentang singan pen EP kan ke jing ai sngopha ka bang layo na po jong ke YouTube kade ke jing ai sngopha kam de ke jing ai sngopha ka ba ke YouTube ka ai shanga Hendrik ka jing sha ke YouTube ka ai shapi ke subscribers ke balak kershan yang ha ka jingle dan ti jonga kum YouTubers kat ba nang mi kising ki por kata nang yo I kita ki biru ki bala yesno bat kan ka channel janga habang yo I ya kita ki biru ki bala yesno bat kan ka channel janga hangta ka men sem janga kadap da ka jikmen ka ba kat ni ki biru ki ba ngala ban pengkela ya ka jingim jangki ngala ban pengkela ya ka jingim jangki lang ba ka jingkran janga lang ba ka jing snain janga lang ba ka jing hika janga kham tam lang ba ka jingim janga marwei shimet habab yo I nga kumno nga yat kumno nga yeng ha ka jingim janga man nga si kumno nga karan kumno nga ainuk sai pi lang ba ka jong ka jingim janga kataken ka long ka khubor ka bahatam ka banglaban ai shipi kataken ka long ka nong ka ba kongsan kane ka silver play button ka ba ka YouTube ka ai nga kam dei ka jong Henry ka dei ka jong pi kumta ko ki perlok ki bi